Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Ban kentiu ya ka yok ka kot jong kipai ba nong snong hagi snong Khappud ki badan markhap bat kari Bangladesh hagi benta jong ka thain Riwar Mihngi ka New Trap Youth Council bat ka Riwar Mihngi Development Council kila Dawa ya ka Sorkar Jylla bakan Shimkhia ban ya kren bat ki bor peniat jong ka Sorkar India ban Plie no ya ka wei ka yo Khappud lani ka border Haat haga ni ka thain Haka jingi keren bat kilat patai kubor, haka arpo sautarik u kelalangkot arjar arpo, u presiden ka HYC uba Edmund Kongai, ula penken mauru, baka yo Khappud kadai ka wei na kimat, bala kular ban wanrat u sumbut menteri rangba bamenta jong ka Jylla, uba presiden tensong, uba longru u MLA jong ka Punursla constituency, ya ka ba uniu nong mikmat, umpat shimla le hadu menta, wat hadin ba ula klay, yala ka kular haka rensan yalap election, nadu ka por ba udang don haka sengkong ban menta haka NPP. Nalor ka yo Khappud ka baladon kam kerki kini ki artli ki seng bahlang na kathain Riwar Mihngi ki ladawaru ya ka Sorkar Jylla ban teino ya ka residential school ban kentiu ya ki kam jungok kai perthai ka thain Riwar Mihngi ban teino ya ka wei ka college Sorkar ya ka ba ontip kerteng kum ka Riwar Mihngi college ban penhe no ya ka Punursla community health center ka badang yai trekam hadu menta tangkum ka kerdan jong ka primary health center ban buru sakumba artli ki police outpost hagi snong Khappud khnang banyada na ki kamrunar ki bajuan prongtu na kari Bangladesh syapo ki snong Khappud ki badon hakathain Riwar Mihngi haka bayadai bat kini ki shikhung ki mat jing Dawa kini ki artli ki kanhon kila aipor ru shipnai kanti ya ka Sorkar Jylla bakan le nrei lumgamta kini ki ar kanhon kila pankhre lupa ban penlong da ki jingekhi baper hapo ka Punursla civil subdivision Kawai ka bani kau ka bani ko apan penpau dan ban penken mau ya MLA jumi kadai halor ka bodar Haat kadi ka bodar Haat ka ba nila ban syuang mentang kumi ki pai ba bidon hangthi isu sa tang ka jinglingo ka umdum ka ba hadu menta ngim melayo ya kata ka bodar Haat ka ba MLA jumi badai deputy chief minister jo Sorkar Jylla usyukular kai ya ki pai ba tengi kun nak lem ka seng iwan hangni ome bangi Dawa nama ka don kajing kular hi MLA jungi yakni ka issue ka badon hangtia for Riwar jungi but ko pitip ka bodar Haat ka balong menta ngiang ke kibri ki basu le da ka ba onglo issue le tu kajing le tu ka jungi ka pensyur yu khat bangla ru hon ki usha kade jaka jungi dai magi ki kasi ki bayra yu khat bangla banwan shekni ka jaka jungi POE ki jingjia ki ba kanungut ki samla kanungut ki ramba khasi jongi ki bomdon keti shu hangthi ha bodar jongi menta ki don kai kadau kolong bangim don ya kanika bodar Haat ka ba hadu menta ki je ki basule tu ka ba ki yalam ki kharbangla ba khadi ki kharbangla ki lele ki kampen trim ki bashir khai na ka ki brew jongi hangthi tengi halian ni ki penken mau mele jongi ba udai ban ile khamkloi lani ban penlong no ya kanika ba ma uhi kular house nem arja khatlai ha por london haka Kongres Parti ba laga penjob kipai ba unsa ay kene ka unsa laban penlen no kene ka bodar Haat ka balong ka wei na kilat kamai jungi ki briu kipai ba ki basa hangthi ha po bodar tega ba arpat kadai ka residential school kumo pitip nilayo ya ka civil subdivision house nem arja khanyo hadin beile civil subdivision hadu mentang imdan ka school Sorkar ka babiang ka bala ban plila ya ki kena lane ya ki longye longsan ki baduk ki badon hangthi kum gajing kular MLA jungi uang ba lada pipen job lade ada PI yang kata kajing job ngan sara ya kene ka residential school kapalong kum kapan mau kabadan hanya poso silo kadi gajing kular ngiptip si ai kene gajing kular ka ba MLA jungi udon dai kalong bangingi penken mau namar ba ngiyoi ba hakot kubor namar ba om kadon ka sikhum ka song pisan ta ka surok kat ba ya ka development na ka pai ba jungi hangki hadu mentang imdon ya kadi ka bawa MLA jungi ukren tengi kum kiseng malang ki badon hangti hapo Riwar ni so benyo yaw nong mikmat jungi namar ba ya ka ai ka ulah kular syem lale hadu menta tengi niwan ban penken mau namar residential ka ka wei ka ban la ban plila ya ki baduk ki pai ba ki badon hangti ka sinong ka jungi knang ba ki la ban bu ya ki niki khun jungi hak niki school ki ba ka Sorkar ka bu kerpang na ka benta jungi abidi bat ki kam jungokai pen ka ba
kani ka poin ka basau ki kam jung kai perthai UMLA jungi ulai keren ulai kendu nga ula poi keleng saudong jong kani kari utip khamha syaban keren bangi badai mau rupa jumot ba ladangan lo ban job kani ka kanti ka menta ngan penbiang lo yakikon samla ki badon ka kali maki tulis lagi ki wan syati ko pitip ka riwar jungi ka dei ka jaka ka bakrim ha ikibriu ki badapa te uang ba penbiang yakini ki kali ba ki kali asam kinomla bandrung syu sigi jaka jungi un penbiang mau un lem o kenang baki samla jungi kin yo kam hablot kani tikum kaniru hadu mentang idang ayap mi lenti iklan syu I ya kata kata kecin ke un le ini nak lem jungi kumi ong pi kini kimat ki bangi penken mau ndai bangi dawa I penken mau ya unong ikmat ki jungi kenang ba unla kenang baki samla jungi mentah ki bakerdukam kinla ban yeng lagi ki jungi jap ladan kum kani ka kajing ajimut dan ikut kajing kular hi uniu mele jungi kapoin kepesan kedai nak benta ke Riwar Mihngi College te ke Riwar Mihngi College nanti kiwei ki sub division kiwei ki headquarter ki badan haki benta menta juga di khasi jungi misolingo ba ka penusla jungi kamdon ke Riwar College kata kadika college juga Sorkar nimdan hadu menta tiki sama jungi nanti di baduk ki syukut lakno anda ki lapas tang matrik ikut lakno kimio ban puli dan ban continue ya kajing puli ke joki haki kedan pakai tengi nak kalian kaji ni jong dengan kalian misu benyo bila su benyo nomor ba hadu mentang nimdon ya ke Riwar Mihngi College kapan la ban ai kaji hikai bene ban ai kita kaji start ya ki sama jungi di badan haki ke jaka jungi nang ta kindon syuk ini kimat ki ba mengingi dawa pat nak kalian ka kenhun kum kiseng balang ki badan nanti habangi lap ban ye kendu ye kajing dawa ka jungi kalong naga benta ban penhe susu ya ke CHC hang dia pok penusla kum pitip kum kani ke CHC pok penusla ladangi keren kalong kuman kum ka PHC kajing tiang ngidan tang lai pau kat ke CHC ngidan tang lai pau kum pitip pok penusla civil submission ngim dunasyu ya kisnong sis pasal pau teli kisnong ngim dunasyu te lada gini ki lai potli ki jingtia ki bri ki nuan ki apang i wei sinong ayu ke benja ya kate ke sir ya te ka CC ki jungi tengi na galeng jungi ni wan hang ni ban dawa na Sorkar bat ku juru na umeli jungi badai sembut menteri rangba bala do kundu ni dei ban kampen bun no ka jingtia hang dia ko CC pusla namar sibun ki jingduna sibun ki jing deko namar nakle ka sengi lai wan ban jurip pat ki doktor hang tiro badai pet kubur ya ka jinduna jong ka CHC hang thia ko penusla tengi itu tame ya ka Sorkar bahkan la banle ban yara ham tame ki bri ki baduk ki baketu ki badon di than di jongi habide bat ka jing sumar naga benta kan dika CHC ka bangi sayo te ka ba ar shu kumba POE ba ka CHC jongi ha hapo than jungi ru midang duna ya kini ki sop senta ki PhD hangti hapo penusla jungi ya ka PhD ngidon tangka pongtung PhD ngidon tangka pongtung dan ta ka sop senta ngidon tangka langkerdam ka pernai ka mau pliau nong tungul bat ka nong tumai ngidon tang sauteli kisnong jo kini ka sop senta kat bangi pet haki wei pat ki blok kum ka mau kunro POE ba ka blok mau kunro ngitip ba ka de badang sadin henry habangi keren bat ka blok mau kunro ka khambun kasop sentar hamo konrau ban hapo penusla blok teka ni kadai kajing keli ya ka Sorkar bat ya umele jongi rupa kemudian fitip bahapo mo konrau kadan prateli ki sop sentar kat bahapo penusla jongi hang ti hapo siang di blok penusla jongi ngidon tang kumbasau santeli ki sop sentar ti mila perkat nak lem jongi ru mila sngau ba kajing lai siliang ka Sorkar ni penduna namar kumba ngapi menne ki sinong ngim dunasyu nak sispa sop teli ki sinong Riwar jongi te hindi kisis pak sabu teli ngidon tang masau san teli kisop sentar ngidon tang tanggawai ke PHC ngidon tanggawai ke CC bata CC ko ba piong pi ko nga menne kalong kum ka PHC kamdon ni ai gila jing sumar ki babiang kum hakani ka juk ka pamenta ka PHC ka don tengi na kalian ka seng ipen pau ya kene ka jing dawa na kalian ka Sorkar abidi bat kide ki jing ko jing khia namar ba to kungsan ngidon kam ya ka jing ko jing khia kapan la ban a ya ka jing klan ye ki pai ba ki jumi khnang bakin la ban yeng halo ki jumi kijat bat kunju bakin la ban yada ya kari ya ka shana ka tha ba jumi hangthi mentang idon tangka police station apa penusla te ka Riwar Mihngi kala he kala ya
idon ke bodar hakitan nungsken bat idon kini ke bodar hakini kitan kongwang musiem ter pardiwa balai ke jingwan ki bikar mula namar ba miduna ye kini ke opus politician nakalian ni kaseng nadu ki kham muslim syang ila de dawa ye kini ke opus politician hakmat umle jungi henry ngamtip nak ai kadaw commission la ban simkia la ni ban ai kata ka jing syakri ye ki ba jungi hadu bami ni han the ya som sir ila som sir han tia ko diwar jungi namar ka jing yata naki bor jo ka an ki duna pala la de ai ki let be so popun sla ka sitom ye ki brio tingi na kalen jungi ni dawa no ka Sorkar bakal labnu kumnur ka de ban bo outpost police station hang tia ko than Riwar jungi artali ka wei ka de ki than nushken bat ka wei ka de ki than kongwang pardiwa usim ki de namar ba dang mendin ni wani kendo yo osi jo ko nusla ni na kaseng nila yakran ye kini ke benta ban ban ai ki ngada ye ki pai ba jungi na ki kharbang la tio na kaliang osi ula kular ula umla ban kular ban ong ba ngidon kam ban yo ya ka wei pat ka kam lani ka opus ki than boda khana bina ya shakli ka ba janai te ngir na kaliang kini kaseng hangi ni wan ban penbor lani ban dawa na Sorkar ba kadang kuat ban yo ya ka jisingan hati apa than boda jungi tini kuat ba kinbu no ya ka outpost police station haki artli ki jaka than boda jungi ba kata ka jaka ka try ka Sorkar kan satip hi hai banbu te ni na keleng jungi ni wan bandawa ya kini ki dawa ini na keleng arseng bat ki wei pat ki kenhon ki balsok ti ban ni manse ban pelong no da ki jinya ki hang ti apa Riwar jungi apa penusa civil subdivision khanang begini ki jing dawa bat ki jing angnu chong pai ba kilong kenang mungkin lah ban yo lani ban don ke jiman toy na kabentan pe ba jungi tingi hang ni iwan kenang ba inla ban pen kemau yo mele jungi numar ba habiri bat kane ka benta nila don ke program ban yaki nila ya bu tingi pat pen bena nama iwan kenang ni ban yato ba lada nimle na klem jungi sa sim na ki wei pat kileti ban pen bena pe ba no ya ke jungi jungi mentau senang araja arpau tapi bat ka civil subdivision hang thia po Riwar jungi nama sibul ba ki jidona ki me kendu hakani ko po